kut noh ka jingkhmih lynti jong ka Inter Milan ïa ka treble, katba ka Real Madrid ka donkam ban pynlem ïa ka Barcelona ha kane ka season, khnang ba kan lah ban jop ïa ki trophy. Te nga pdiang sngewbha ïa phi ki paralok sha kane ka channel, bad lada phi dei ba dang thymmai, sngewbha ban subscribe. Te hooid paralok, ka jingkhmih lynti jong ka Inter Milan ban ïoh khur ïa ka treble ha kane ka season ka la kut noh, ha kaba ka la shah pynlem ha ka AC Milan ha ka jingïalehkai Coppa Italia semi final da 3 la 0 kol, hynrei ha ka aggregate point da 4 la 1. Bad ka dang don ka jingkyrmen sa tang ha ka Serie A bad ka Champion League, ha kaba ha ka Serie A ka don ha ka top 1 jong ka table, bad ha ka Champion League ka don ha ka semi final, ha kaba kan sa ïakhun pyrshah ïa ka Barcelona ha ka 1 tarik u May. Bad hato ka Barcelona kan sa lah ne em ban jop biang ïa ka treble ha kane ka season? Namar ka don ka chance, ha kaba ha ka La Liga ka shong ha ka top 1 jong ka table, bad ha ka Champion League ka don ha ka semi final, katba ha ka Copa del Rey ka don ha ka final, kaban sa ïalehkai pyrshah ïa ka Real Madrid ha ka 27 tarik jong mynta u bnai. Bad lada ka Barcelona ka lah ban jop final ïa baroh lai tylli kine ki jingïalehkai, kata ka mut ba ka la jop ïa ka treble. Bad mynta ka PSG ruh ka don hi ïa ka chance ban jop ïa kane ka treble, ha kaba ma ka ruh ka don ha ka semi final jong ka Champion League bad ha ka final jong ka French Cup, katba ïa ka Ligue 1 ka la rah champion. Bad ha ka jingïalehkai La Liga, ka Real Madrid pyrshah ïa ka Getafe, ka Real Madrid ka la jop ïa kane ka jingïalehkai lyngba ka kol jong Arda Güler, kaba la pynlong ïa ka Real Madrid ban jop da 1 la 0 kol. Bad hooid paralok, balei nga ong ba ka Real Madrid ka donkam ban pynlem ïa ka Barcelona ban ïoh khur ïa ki trophy? Namar ba ha ka table jong ka La Liga ruh ka don ha ka top 2 jong ka table, ha kaba ka Barcelona ka la ïoh ban tam da 4 point. Bad ki jingïalehkai jong ka La Liga ki dang sah sa tang san match. Hynrei ka dang don ka jingkyrmen ïa ka Real Madrid lada ka lah ban pynlem ïa ka Barcelona, namar kin sa ïakynduh ïa ka El Clasico ha ka 11 tarik u May ha ka jingïalehkai La Liga. Bad ha ka final ruh ka hap ban ïakhun pyrshah ïa ka Barcelona. Te ka mut paralok ba ka Real Madrid ka hap ban ïalehkai bha pyrshah ïa ka Barcelona ban ïoh khur ïa ki trophy, katba ka Barcelona ruh ka donkam ban ïakhun bha khnang ba kan lah ban jop ïa ka treble ha kane ka samoi. Bad donkam ka Liverpool sa tang 1 point ban jop ïa ka nam lahduh ha ka Premier League. Khublei shibun. Sngewbha wat klet ban subscribe na ka bynta kiwei pat ki video.